IP baru ngapa yang subhay IP shani ka ke episode pa jang ko Adolescents Unfiltered. Yang ada podcast lawan ra shapi da Health and Family Welfare Department Meghalaya ngadi host ng Evangeline. Pat hakni ke episode ka kham kerpang. Te ngandan angut ki gasane ki bam dan kam ka jing ped itho ngatrai ki nong ped ki nong snap jing ba baru he ki itho bat ki tip ma. Te hendrai pre wala kataru ngasu ko IP ped itho pre lidang ka kerteng bat ke ba phile ma. Ki nong ped ki nong snap jing. Te ngadi wan jo soklet but nga long komunurwai nga shonga sa apo ngadi na po penusla na sti shawat ta kerteng jo nga dai ken pam lamrong nga dai content creator baroni ke channel chiu nga ngapat nga sa hami mtedu joy Okay. Kublesi bu na kajing pelaj por ng Fiban One sa podcast ngi. Nga taray ngapit bapia buon ki kam mo. Iwan job kajing rajang fi kata ka content creation nga taray kam ka ba buon andai pelaj por ban one sa podcast ngi. But buon ki bapai bas na taray bale ngi khot di kita ki arngut ki celebrity ha podcast ndai mar ka ki doktor de ki mo. Taray de kan doktor kan pham ne pd doktor ne kan pham. em dai pi doktor Ti iwan job pare ani doktor japi pa dia Tahun reza campaign rai pada kajing mut jungi hiban sim bandan ya kan ke episode kade ba ike one job kumban su announce nak mentama in pelat kajing roi thamai halor ka teenage pregnancy ka pada ka team jong ka podcast ni tada dan sound effect in hapai ka taktik net one job please subun one job ka pelat jong ki ngalai asmo kalau bas nak sibun bat ngakrman ni kinong pet bikinong snap ro kin salit da ngan sai ka link hapo ka YouTube channel jungi bat kin salit ban snap no marmar hi kata kajing roi belah thari one job Kajung mentalaya surne nong kendong Kashong kaken nala jelay haman kidong La shuya be tong klem daya kenya kapor Dang klot kijing mut kalung ying ruka senjol Long ying bas kem anda kapor labyang pura Ngin shim ya kaker dan long kmi long par Te shaban ngin sedang ngenya chakhamat mo te ngakwa ban kali ken shab ngin pois pang jing rajong peace pang baga ma balengi khot ep ma te ngakwa ban kali khendia kata jing ya sam lenti jong jing ya long sabla jong pi kalong kumno thai kata hanga he maroi porbadang samla porbadang teenage ma porbadang teenage ta ngiting sto stau kalong kumno the pikiran ni kata ka subo kata ka jingelang samla tengi te ngi shai balong kumba yelang kumba shongshit ba shongshit subo da itna dai samla ro shongshit ta gen ta ka ban batai kata jinglong samla porbadang long tinis kalong huri hura jong ata kalong huri hura hakado kaleng kan gorkom namarom stau kita ka Baik haka school haka the day school ba itu kan biang mo the day pat ki relationship na marba por badang samla tharai khandrus nam por khandrus nam ngastang ban yelang samla kan ngastang ban yelang samla do khandrus nam te ngashu iskun kum tu iskun yang ta yelang ta da yelang pat ngantip ngan le kum no yelam di syaro san phau tungka tang ba ka bil par ka poi phau tungka takarang ong ka yujonga kalong huri hurana do bastat na do basdang kan ngatrai kalong kumju ibar ka sosing no iwan job pare ka banyakren long komne ka ngimpat daya keren lah panong siapang ka takailan sama sin bagi on teenage pat ba panong kam keren ba non dia te teenage kedai kata ka por ka ba kerki kwa yo no be ino bentar kwa no be ka samla ba imon ru kamut habyo no be te ka nu ka riam ka ba imon ru habyo no be tengi imah kata ka por ka ba kat ka ba kwa di banyo no be jadi por te hai ini por saklumar ba kajing im ro kumpong ba kan paham saklumar ba kajing im namar balai la dam yo kamut ngakan mau tang ya la di ro akati por badan ayu kwa juti dam yo kamut la klumar ime namar balai da pakam tresu la kam jitu di banyo be te kani ka kerta kani ki teenage kani ki khat mo kala banong ni ki khat kani kerta ka ba banong kijing pensoi kibas new tanru kim padade kita henry like no nakata ka bagi ka songkha khna kini ki kelang rong be tang kijing pensit suga te ngasngo ba yala de roi ti por
ilang samla te kumtahi around 16 kumtahi. Te hak to kapor ru 4 nang pi ka kapor jongi pada ka kapor hak itu ki lapan ong no ngi hak to kapor pad dan smartphone pad yo smartphone kumbayo ban nur kam la ju ni ngi pad dai tu mobile Bangla mobile Chinese G5A untuk. Te hak to kapor dai ka phone ru batu jongi mai. Te ya ban sudan samla ban ai numbar tu kamlong open te ban ya keren kan mon kapor pinum yo stang da email imdon haying yo por te kejing ya kendu kejing eiru si kendu si baladi praklas kemut yo ya bat keti tang por ba like school one school te lain di sya kan tin syukur te kata ka jing long kena samla sakawingi bawan ka yang kesem ke ba tristom lah brong ba hab ya belah hab ya tendrong lang ya kam ke jam hayeng karep karyang brong ngim dai oportan pi ban ong ban kum kani ke juk menta kan kaya per ba nomor ba ngi no kendong mo kendong hab raum hab sai ngi ngali mdon prakathai tu pi hab trilu dikan te long komta ka kelumar hi ke jing pensoi ru ki wan hi ki jing kwa ru ki babon hi rei wala kataru long kasulong biang laga biang pat ba kali ka krem hap no kin ka jong mangi hak tu ki pon rei te namar badang strict ki mi ma mei pa ta dang strict te kam long kam biang ta kawero ba yang amaroi menu ba penchong sidam kedai gejing ruai jong Justin Bieber ta baby itu gejing ruai ngata blame gitu gejing ruai Tamdi na ka hormon sedih atau jeng ruai Justin Bieber em ke syong bat ke hormon cengi bat kata jing ruai ke namar ba por bermi gejing ruai jong Justin Bieber to baby to ngi la kwa ba sei ta samla cengi baby na try ka tu ka kentin baby ru kami na tu higi jing ruai ni sai ong i ba i tamo hari masmi ka tu jing ruai tu rak la share ka baby ile sim de kot kubor le wat gitu lyrics hoi le wat tu lyrics na ta sa ruai na ta sa imagine kan imagine itai samla jong i long kumno dia dah kambakla nak net ayat kam palat nak kata prio pakla di baby sisa kan Ang don bok pi naduk mening ong mau ba kadau ba imei pa jangi kilong strict kidang la te ban ayu yangi kidang la ban snangi ta kadau ngata ngan ai be credit si imei pa te bansiakan kadai sa ba ong hima ka benjuk membaca kam jenjar banyak kata communication rajing ya keren kanang kam jenjar misalnya thok di city wat damang han saya juk sangat thok nang sedang di city ni te kad ban poi di city kad ban pende reply biang no kadang kalong ka ba kam iu kan kadang ya minta te henry mata pada kajing ba kajing don jang social media hoat kidan kajing pa ma pihi piri ki witness kita ki ka kenuksa ba bhai kajing pendan kam pa social media kala penyalam ni pi henry menta pada bon hi ki ngop dah kajing seniu te bon ru ki kena ki sedang menyerang samlan lingba ki social media badang tu pergi wan se bon ki long kajing shat talk teng ki bre ki bla he karata ki penbet ni ki pen komta ki kena ki badang hapo karata ba prasne me komta kan te hatu nama pila batai ki song huri hura ba kata kajing long yat jing yat samla blinti jing yat jing ki samla jong pi hatu ka por thrai ki mi ki pa jong pi ki kran shai ni ki kran kani khun ka di banjai pi la da pila ki samla pin bi ma ni pin komta pin kata ko hormon jong pi kan salong komta pin sedang ban mi ki te pimples pin sedang kata jing long jong pi ka sakala dan em ki bakran shai kom kata pi karon gawai borba ngarang ilang samla we samla ban kong do jong ha friend perang baik mah tai baby ben kong ta porba ilang tai samla kai nang ta da don bi thu sei mei pa okay don bi thu haying bai khobor haying ben tekila tip ba ngala la stang ikran balik tai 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 papat ikot kanya ikot ingai ikran yang mi ta la stang ban lerang ba mo ta kan te hangta ngala stu imut ban keren yong ba pe senrang ma de ban pe ba namar ba ki kon jang kibru wat kai wat ayo yo pil bakala te jenjar baroar kata kan ngata ma kita kentin ba ong ipa wat da don show pertero tang ban kan mau sai kita kentin ta gadai ru ba porbadang samla dang ayu te ka kesulong kesusuya ya yelang songshet
Tekam tang stio artio lah itu. Lai dam na. Lah ikut. Kata ini. Iwan job pada kumno. Te yang ngaruh kumtai mas tip imei marum ipatem kam salang le. Ha. Mas tip imei te ila ong isu ong baik ni sianong kendong tu tang aktif lor samla deketin wat. Oh ini buat lah het terpeng ne. Te untuk isa seneng pada jai ong ba kapor kan sabatai. Te kawai kan mau kawai ong ba ban i yen yu kam dei basniu. Cuma ban ye kam dei ka basniu. Kada. Henry kadon kalti pada ban ong ba pia ha kanu korukom. Ha ka jinga dei parlong, ha ka jinga dei silok, ha ka jinga dei shikni shukun ni habji te. Namar ba ban ha kapor ka ba bom dei ban ro kasniu te. Kada. Ti kam tam le ha ka dei shongkha shongban ki kam samla bet jadi parlok pe. Teman dra dei kapor mlele dali ka ba jumpi. Te kumta te haji sim jong apa de hai tu por bade kumbaong paham tu por badang songshin keliang judi bit man kapor samlar long TBB long man Man ka. si tangshu simenta padon food mas nuai na class TBB di section A nga section B la ai di dai pepar barit kenduk yang halai lat lai bejetik te lada itu ibibi latok arsin kemut ilanyo dai mon ye keduk ilanyo namarak to kopor padai tipi kajing i ketu hakilta barang rit pimpat la banong i marbalai ba katu ditang kajing sengojan kajing sengo kwa jong pi baniajan ba itu Di tanak jauh baik ke ke itu bayi kajing kwa iajan perlu jong pi jadi banong ye kajing i te ngatrai empat ya don pi tadi ba i ba bandu rum benut pe kumlu pinong i Kada. nomor i bandu i taru pimda benutan nomor balik kibun pe pidang suksit pe Kada. Ngata ka jinga sa berhenti song kum ka jikhe samla le ngidang bon nangi ngidang wat ila dia te ka identity jong di kum nu ngide ibri ba kum nu ka ga bang sotanat ka ga bang ngam sotanat te hakitu ka jinga identity teng pi oh thrang nga sotanat ite ne Pindi isi oh try ngambas itu tengah try tanat no ini ni kumta kai ka pair kadang pair te katahi ke message message ai bech kinong pet ino snap jong imo tada pishim kan dong garai pet tho sha den em pet tho sha hak pila tikanane pida sotanat sisani ka ditang ta jing snow ka jing kia sapna ta ki hormon jong pi ne long hap da long iu kan te sotanat ban so ikan pam ro ba i mei jong pi ni i pa jong pi ba i kran ba ka de ka lengkor jong senrang ro Om tang ka responsibility na tang ka lingkor na ka kantay ba ban perkat ni ban sya kren ba pe ya thap ya ada ka mon bon sen ka jing sneng kan de tang ki kun kantay ni se joi andre baru angut hi ki don ka jong ka benta ka ban sim kan halor ban ka kam song kha song ban hi ba ka kam ko ba ke bangi le ro ma te nang ta pre swa bangi ngiladap kren phang ka jing khi samla jong phi nang ta de phi kedan em ka kan jam message satu phi dan em ta jing thrang ba let's say ya kinong pet bikinong sap ki make palong ya ka ba pikal mi ma sya ko mata o i pa pi la kan chang mo pi de long ataka hanre kim batai sya kan ke ta sex education ne hande pi don dem kata ke kita sex education but ke kita ki jing ne kita ki jing pang ke bayade ba kan ka kam song kha song man kan I porba yutang gim de sto pe shisha gim de sto ikata ka sex education na marba marsin kran ikata contain sex ro le ran ta ha le ran tang mon penmi ikata ro la long tabu ha imla ban penmi ikata contain sex kata ga yuta te ban tang bo porba pe TV ba me paro marsin poi kissing scene gi yuta la sa tak mat menurut ta ta ngi ta naka dai ka generation jong ima bang imla tamba kani ke generation pat kala kam change ta mar nagajing one ka ke internet nagajing one ka social media te ki ila long kamlong aware kan por jong ita kedai tang na kintin jong mei pa ngim ju yu kita ki awareness kita ki bang yu TV bagi crunch pang kita tamba menta pat ke generation kala change kila ngi lang bagi jongi rumah ki social media ki content creator kum jong bawan job ro de nong roi tingla ban spread kita ke awareness ki yu kan man swate tang ta ki content creator dan kita ki ba ai awareness ro dan de keren kino ro balong kam ka kalong tabu ta ki
Te trai ke ka benta jong pi ne jong ngane dan ko imnang sa lang hi ke ban bagi de ban sim khna bagin pelat nak kata tabuk ma piong ne ta jing sngu le ran ne jing sngu kan jabo kan ban kran sepang kita ki jat topik Ka ngatharai ngasngo banong openly be. Nomor ba ban kren dadangi kren sepang sex education. Ada pisim ya ka ha kata karukom ka basniu ba. ha Pisim ka ban batai ya ka basniu, kasniu. Hendel lapi batai na ka benta kumno ba pintip. Kumno ba pin long adakar. Haswa ba pinle ya no kam subu when it comes to sex. Te ki brio kini kinong singap idon la ka jong jing mentoy. Henry lada pinong ba pinkren ba ya kano ka jing kren wada ka babhar wada to nong singap mi kren in a wrong way but pi tay siya ka way pat ka jing mod tolong kasniyo. Te ngaso mon ong nakalian jangi kum ki influencer kum ki norway kum ki content creator iso mon ong ba ngali ban long open ban kren ka babha. Nomor bali ba mensyua kani ngila ban ong bah po may kala jungi ka sex education kam dan beratib bah te kasulong kumong kin paham ba kadon ke internet kila aya searchi kila aya yuhi kila aya watching TV ndri ngatrai hakini ki school college don kam bah pi nomor balai ba kenang ba mdi ban terkit yakini ki balahe ban terkit yakini ki badang dang ki dang san kenang ba kintip ba kinong adkar ba sibu syapang kanu ka benta lain ka sex education ro sibu syapang kijing melin basni ro ladon kumno pin kiar kumno pin ayu marba kumenta ngila banong habade ka rukom im karkom euro mungdan kijing hikai ka ba paka na kaliang hayang asem laduna lupa madu kita ki kemi pa ki ban koloi pi ban hikai pang pekon ya hang ni pelejung mod pat pi ni keren syapang kani kata syong khasuman syu te ngatrai kani ka ki school kini ki institution ba per don kam ban ai namar beli haying na shu mata ngila ya be e kam te nga I na gale zonga ka jingkiu kani ka songkha khna ro kadi na ka banikong ya di naladi ke jingbom bom adka bom simkian naladi di kala borong sinong naladi kamut ya baro ar kitu ki ba ngopa ka tuka yu te nang ta kani ka jingbom tikna la banong about sex education kimtip kisano kendong li jang kimtip sibu la ban syukrin ngong damis period ro kimtip kisu ut pang tum tu te lada kawan kini pat ka kini ki jing batai ki ban ngila ban ikren be open ki kena non kendong kimtip kadai nomor sibu ba la makan walangi sinrang ngi sutu damis kan kata ya ka u ne ya ka kena ro ke so bukta ide ban long open bit pia ka baba nomor ba ban batai ban ya ka basniu kan ide ban kami kiar mata ubriu hasurok ro utimsi wala wi syok briu surok dan ngijile rai ya ni surok ya le klum akor hakini ki social media mata pinkren kliang syaka sex education kabadi namta kajing bhajun ki baro ong ba long long ki kemi pa ri su tho ha phi kata di ban ai be da ki kemi ki pa ki di ban ai be kene ka jing hikai habide ka songkha songman sex education hakanu ka por phidi phimdei ban kerki sibu manta kumno ban kier na ka jingya bakala di ban ki di ba phinle komne di bule komne di ban te pini kilat klinti ki long bangin khanglat ya ka songkha khana te nagle zona na so komta Trời, nghĩ mình xóa ta iyo tangki ha por biology class ta. health education Health education se betai. Kita tang ba dim betai ro ka betai ki betai namar ba hak tu por bag betai ro betai tang kendiat tang ayu ta. Kem delong open tan ta. Ha kedai ba ong ba on job ro ba ngi kum go society borong ide ban long open kenya keni ga ayu. Namar mdai ta ga besniu. Bui ngi mla ta ban wan sine klem ka sex. Klem kimi pa jongi ki ba ayu. Mla ta ban wan sine. Like ide ban long open ide ban long ban keren ba da yu namar ba kumbong hi ba wan job dengi pej dengi mudur dengi don kita ke mindset ke besniu tu kalong ke besniu dapat perkat pat kalong ba kalong ke ba namar ba por bang ngaman shua ngadi dukan por shua por ba marsin da puli ngadi dukan kentai tang ban le thit yu stay free ru kile ran ngaong pa le kile ran kani gede ke nature ta kalong like
balai pilih rain ban hab ban song ki newspaper kot kupor iyo siapa itu le you Raka ngi ban long open ngi ban you kan ngi ban educate ki brew ban I awareness ki brew ba it's okay to talk ngi ban keren ni kene openly ta na da ngile kum ta slowly suki ke society jeng ikan long open kan long adapt kan kata ka you jeng environment kade bun ini ki episode bela ada ngira ya kan sepang tamo kajing sop ne kajing penburi atau kata kajing poi jing kia sana kan pen kajing poi panai ma buri bah nang tade bun sik superstition so ngatai psi le bun ki videos on superstition kan tege on the pista you to sla kamun dang apa poi jing poi man usayap no mujulong man kajing thung ne mujulong kum kita te ki ba ngin hab ban penduk ne ngin hab ban keren shai ne ban tai shai ki bre ba kum kita ki kim de ban bot ken Dia so tanat sibun banyak semua ba pidan kum kata ka mindset kum kata ka jingmut ken ba pimdai bandan kanu ka jing leran kam tam pide utau influencer kata ka jing ka opinion ne kata ka jing a jingmut jong pi kala ban influence bane kala ban kata pada ki web ki pa ne podcast ken te sha pengin poi sa jing raja wan job mo ka ban kan khat pang kata ka video jong ka teenage pregnancy ba pi le man ka ne mo te ka thai ka pen ai idea ne kata jing pen ai jing mut ye pi ban sedang ban thoi kata video ka jing yo i to ka jing yo i jong pi ne ka jing shem ne ka thai ka pen ai inspiration ko tu ka observation pe ka jing pe ka kumno ka society jong ita kalong kumno ta namar ba kadai ro naki stories ken naki jing itu khana jong ki perlong basai long kumta kadai ro ngi si hanga marwai da shwa ban tho ke video shwa ban what idea video ngasai pek ki videos ngasai pek ki different kini ki videos TEDx talk ngasai pek ki josh to ngasai snap ki story ki khana jong ki wepan ki documentary jong ki ngasai nga podcast jong piro shwa ban tho gitu ngapai ki gitu episode jong pi ba one ki ba you ki doktoran tu ba crunch pang teenage pregnancy no hikai hoi what's going ba one ki no hikai ngapai tang snap tanga ngapek ngap nang tang sim idea kan nang niro kadai ka mixture kadai ka jing mix ki idea nang tu kan kata tu parba ringi gitu video ro ke simpor ba yangi namar ba hangai personally honestly kadai ka one of my favorite video namar porba ring porba edit amig video finalize mga porba edit video mayam marwai but shubuk ma they don't know like they went through this and ani kalong yutam kawero ba uto karakter jong ipa katuro ngong sutunat ba porba frame yuto karakter porba karakterize yuto karakter sutunat ba namar ba mensyua ngapenlong yuto karakter bolong strict ba tu ipa bolong strict ba bolong dani bolong dombriang ba society ki bru ki pej ba bolong dombriang bolong close minded ba tu tang ba when the right por ba ikun jong i margin i tiba ikun jong ila armet nang ta ngingila ban pej ken kumno ulong to karakter evolve ken ulong very understanding kunta ken namar ba ki bru ki shay misunderstand ma ki kmi pa ba strict ki kmi pa ki ba snew tamam de kumta ngide ban pej ki intention ken mono bala ban rap pi por mat ki jing doi pa jong pe taken how much u tau pa u play u don kam ha jing im jong pe por mat ki jing ken te ki contrast pa to karakter tengah pelong kum to hi melong hi ya de pa ki bon ki bru ki bas ngotonat i to ke dialog ro ma haro mentaro kidang pendon kam gitu ke dialog ti bong vino dau pet itu ngaong tu pat yang vino ngaong i the piece to ma tel pnar ngaong i pinle kum nu pin bam de magi pin bam de le te vino ong dau pet sapet te ong porba ikun jengai la ila nang bawan pet porba le kamrang ba te kamrung ngan kata gitu
แต่เปิ้นลองหน่อยงาเปิ้นลองหน่อยkita ke story ha kita dor balong kau bai roh ke toma na marba ha tu story jengiem ni por bang tho ta nga kwa ban balai tu karakter tu rida I por banang kong idonnya ke dreams idonnya ke ba ikwa ban le doktor ikwa ban le doktor nang ta like it kata ke dreams yung ki like it really means a lot to her. Really means a lot to her. She wants to save someone because she can't save her mother. Katam, it really means a lot to her. And nakadaw kajing bumtip na daw kajing you like she almost ila janduk kanya kata dreams yung. Kata, itu rida pat ila you the pipai itu video tahdin pat ila poi period. Lapoi period ke ba penlong nga ban tho ba penlong period nomor ba kibun da kibun kijing itu kana ba oh shui long tension shui long you tang ba at the end period ide ban storo ka euro ta period so ta kata daw ba penlong nga kin tho gitu story itu kana so parang kreat berpikiran sepang tau kapamo ting-tingi bang supay kum tu ngim da analyze ngim da perkhat jeliu dok ratan repi kum tau nok thop repi la perkhat jeliu de perkhat sani bhai kata ka jinglong sa khik mi khik pa kham tam ka por ni chingi ching teng sejo I hi ka study hi ka shup ka pen I ba ta sula khi sama ting-tingi na khik mi pa hi ka ban jingai no hi dom ngi na so nai de ka ta ngi la dom ngim tip pada ka jingmut chang ki salendat pali mi jangai khang nga man de ka ni le beli ipa im sa nga man de ka ta hanre ngi klet dok prati kum ong pi ba kajing mut jang ka debek ka bahaken but kata kajing evolve pada jang ibe in long open ne be in pedang kita ikon ba isem kajing kalong ka bakta ne ka ba penlung men sem be binong pe rong snap ka dei hok hir open ya ma trai nadanga perkat nga song kum content writer nga perkat kata kajing mut jong pi trai kan jen dalak ta nga ro jo kai te bat kata kajing ong ja pi ma ladangi perkat kata ka bakum pi ong ti dialog mo par pi le ti khat nget khabret ngan kata kala ban long hajing so thu janga kan kalau awan long try let's say kajing bamtip kajing khat dengan ngi kajing dum kemudian gibun ki analogy mo try kajing dum jing let's say kajing bamtip ya ka ban sawan por pile ki kam ne kajing let's say kajing long ignorance kajing duna kajing tip ka ladang ale kam ne ka de ka ban saja mo te kata ro ka de we te sutana cibun ngai tana cibun ko video ngal arkhe bat ngal pan baro apa office ngai epet ngai song ngai epet la pe jing mo te shop kublai subun biang nakabanta kata kajing batay jong pila neta jing naret jong fish pang ka video kamre tang ban ong ban penrkhi ne ban pen henry ladangi perkhat jeliu ka baharo tak tati ba pintho ka balong so serious ne kata ka balong ka bamde ka kam banginya keren kai henry hakju opor ba pila ban penrkhi ro ki bre bat hakju opor ka de ban ket jing mut ro ya ki bar pet ki basngap mo kata ka yu kata pe ngi te ngatangan ong ba ke kedai ngai kublai ke health department mo namar ba honestly kene ke department ke bangi ye kalap ma waktu ke project teki ailat ke ngi ki ai freedom ke ngi creative namar ba ki shibun gi bangi la trailang kila long ba kedai ban long official kedai ban long kunta kalau long structure tengi creativity jengi ke you kalau long la do not ken kalau long structure ta an kublai shibun ye kene health department ke ba ailat yang ibangin long explore like ki ong it doesn't matter ayu le baik ke ba ka jumut ke ideas ke creativity jong pe le baik bentuk ke baik be yourself do it raking and I think you pila long justify si saya kata ka kajing shidropi kata bentak te pap dengan one job penjurai ngala ngap kendiat kendai you te batai sama people kumnu kata kajing penwan dor jong pi kata kajing rai bat ke kajing mut jong pi halo jong ka ka jing to ningkong ngaru sombon ong ta kublai ya ka health department banjin da kim aidak maki ngi poi long bansina kan ka jing ruai he bedi bat kan ka benta bara siya bun kam bi ki baby te long gombala siya ai men se ben ya don ba it ya ke por pempat biang te kajing perwandur jong kan jarwai kelong nomor ba I don I betai ong bakat ba perthi nang ya katu ka juk benta la ya la son nang kendong ke song kha khna la jelai man kidong
Te hai tu jeng ruai kadon syapang kajing ke babatai haka pro ko jeng ruai ke batai syapang kajing perkat perdaing. Kum u kena. Kum ka kena. Ban jam kerki syakajing long samla syakajing long kepalong kami ada ka ta jong pi kapat kot ka jabing jong pi kapat klain kapat ya ka yeng ka senjor. What iwe argument iwe jing yan yaro pinom la te ban ayo nilai persya iwe jing jenjar pa tenang ta sa kawai bade hai tu jing wai ka kentup ko gong ba ken mau watang jing anam don bala penut kat kum jing ka por ke jing dawa ki babon te ang tu ka pen iba ka kedau lagi perkat kum ban perkat ong ba tang ka jing nam la penut namar mla te ban ai kim kadang te ka jing te ban pen kadang lau khao hap yo ka kam te hai tai khat pinyo kam lai nyok ko belam misteri rumah tala kam nyar benyo te kata kadai ke bahaga di jing ruai ka jing kata jong ka yu penikong di ke senjor ke sem ke perkat perdai ke dia tenang ta ka kam ka jam te hani ni jing ruai ka ngapen iru ngabatai nong ba manu ndala biang kum kawin nagi tin sineng tin kraw ko kun chong atus ngap ye jing sineng ipai mei ba ndala biang kapot manu ye pi ban khang baro hiap ye don balai tai bait bathiang lok ne kalok krang ba ndala biang kapor don shu bakhang baro ubriu hab yo kun yo ti baro hab yo dei ka ba menta bade kalong ba ubakat pras dem mula don lai sangut kilok ni bo pli basa pos na pariyo iwe mo kumta don we perlu sangagi don gi we bai we triple tal ajar running 40 ti perlu sangagi bon ba ti hadu beki ong yang ya lam tengno asya beli ruai yu syu singkrong ong chen prilon kidon ko kitan gi pli gi kerdu don ba pahu ro gitu ngi im makan kajuk ka ba kita ki ba pahu pa ka main baby ka way ka side baby lai mo ibon ba pahu te ngi imang na gajuk ka ba ubanang duk ubanang ruspa ubanang pahu te ka tai ka long ba ka jingrwai jonga ka long ba ka ba simple ba sup ba sutho ndai ngasngo ba long ba da ngakermen ba da ini jingrwai sinla sutnat ke jingrwai laki pinang ban pertu umba baro ki jingrwai jonga baro ki bri ki yala ban ya ki lyrics te ngakmin tiba ya kini ki jingrwai ro kinla ya ki lyrics kan bu akli ba ka shongkha khna kan salong komni te ka kata ken ka benta ba ki bri kin suthu ya ka jin koridor ka shongkha shongman namar ba kitla don ki jingrwai pi kam shongkha shongman kumba atni ka wang ato ku khun ku tang kan ka we kan mau ku khun samla ya long yang bantai itu dah perkat pasang jurba. Kau gitu ke jengruai mensua padon ngisu don bok pamenta nak kalian ki department repair kila kila apit hakini ki insan social media utang ban lech no kendong ban awareness program rei lembah kini social media lembah ki jengruai lembah ki kini ki skip repair tolong ngisu tenar dong ba mangirung yo bentate kum kinong tre ya lang haki melang salang daun ni senyang lembah kasap kapong asung padong ba ngila ba tang bangi pensung pai ki melang salang bagi jiwa jong impin sya andre lembah ka jing ya tri lang bat kasutkat ngiyo ro ban ai da kasap kapong ban ai ka jing tip ya ke imlang salang tinga kami inti ba nang ni syakman ngila ban ai syu komentang ngaru ngadang syudem naga kanser ngila dep sna jimpang syapangga kanser untuk de ngikon tiba kanika kumba umum ta drugs cancer ka shoka kana kani ka balong jelai ba ha kanika yungi de ngasngo umpan ong ba ka message te kalong bikum ta bania ka ba accident ba suki kadai marka jing im ngihap long tik ku banyak kali pitang shi overspeed kamu accident te ha ka jing lang samla jong piro da pidon samla hai tai ba pialang samla hai kelas 9, kelas 10, what speed? Ya jai. Senran, ya lej la kelas lang, ya lej lelai. Pitang super speed, accelerate, klem tunjing tau kumol accident. Mar bali ba kumbaong pam na. Katuka video nganda pipet ya ka video jon kan paham. Tapi ni ba make sure ba piro pinom spoil ya ka career jong itu. But ya la diru kumju.
nomor ba mentara da ya bakla no piru karir pilakut itu wave lakut Kada. di lada ke kentai la shibu lada ke kentai la ban ong bit direct ni mo lada ke kentai ke kwa pi nai kwa don bab don bit way ba don ke jinga tip lem da Ha. don bit way de hendai ka ba e pelong ba ni klet ya kala sai bala kai jing i la long la tap lu ka jing i ting ka pen man la yu bri de di na ta ka dau te hapot dang long khana le le te ki kwa experience new thing te every day kwa experience ba te nga tip nga try kani ka topik kru ki bon ki bahap na ka daw ba ki kwa experience Kada. kata ka di kwa experience nang ta perta internet kira bio ban pej ngane na kira pej te ki yo ki kwa ki kiro te ngaso ban ong ba ta ngatahi ngin ya beli jumut pa karier beli sengap ia ka tisneng ki riutemen ki mi ki pa dal abiang kapor dapi abiang kapor syong sa hiyeng ru ka kami kan saong hiwan no ko pa wan no kalau kita Itu nak hak video jong pen iru kata dostor kat kum kajing iu kajing penyabait per arliang per kajing dan lang ki kimbi ki palong kajing pensenran te hado na poi kata ka thong ken ban sule hi maroi ndai la sa jenjar mdik pi jenjar tang maroi pi jenjar lang hi ka yeng ka sam hi bor ka we ken teng pi yok khon khna ka lungkor kam li tang ha pi ndai ka yeng ka sam jong pi bor ka we de na yeng ki ba kham e man sim te ba ken ong phila bakla te pen ha pe i sei pen let ma te kubli shibun biang nam ta to jing rai ngakan ben kinong pet kinong snap jingi kila lit pet snap ya ka kalong ka ba suk ba ban batru ha ngin sai ka youtube link ma te kubli shibun biang pilawan channel ka podcast jingi te shaban penkut ngatrai ken pam le ni one job hidan em ka message kinong pet kinong snap jingi Australia kan pa Sa kiro. ka message kalong bi kumne ba ngin pen bhaswa ya kalong yeng ya ka man yeng la jong ngin penbit penbiang shway la di hendrai menta kumlo pin ai ya ka imlang salang kumlo pin ai ya ka ying kasem jong pil dan aldi pin paton ya kada alda pikwa ba pin ai na kala shai kan show menta kanang ba kala shai kan suk nei tu ba kan show menta da pio kuno ha irtai berang biang kan mau ba ikuni kiti jong piru pibu ka jing ma kan vel ti ikuni kiti la jong ro and sakaway na kabenta gitu ki balafil kani kadi ka ba kerpang ba nor beli ba sisin shubu menta ki kun berkim kila bakla te anda kila de bakla ki don sya ki jaka ki baki kemi ki pa kentan ki ka jing e ma shu ka ker mdon shu namar kala bakla te katu ka kun na lor barmen na lor dang rit kerta terisa ka perkan kamsuk met sim shu kan kata iya itu kelung te ka ika message ka wong ba na ka benta ki kimi ki pa long ba ada kila ya bakla ngimla pen bechu henry pediang iki ai ka jing ai ki ka jing sumar ka bakumju kenang ba perkat nai perkat shu iya kitu ki ba kilahe perkat ba itu ikulung iba iban sawan bepli imtib ai kini arngut ki betip te perkat itu nomor beli ngasino kedong ai iba kata dala yo kun kemud kabam jane te don basusai ru te ti don basusai ru nomor beli miyo jing ichu na yin jia lele bulok kam kun usen rang kam kun te kata ngikren lala bulok le kam kun pet no kato kena kasadon ke jing nyupo ang tu si para bakani ke batam seneng bakani ke bakumta komni kato kan sa depressed te kato ka kena te ngaso modong ban lain ke em kibala bakla pediang ke jing bakla henry pensan perang ba ai ke jing ai ke bakumju ba itu ikun ibadana kepo ibadan tip belai ibom tip ai ya ka hok kapap in kanom long te ka jing kanom inom long lang kanya kan inom long lang kanya tengah so to kamta na kalen so Kadai ba ong one job ma kata ba ini ban perkat kedon gawe ka iu ba ja ba ying jongi te marsin pengkon gumto ta ba ro si gi ong kata ke burom oh la ja burom la kumnu ki bru kin kiran tengah pat kata ma ba kiran tengah la dom kan ong paling berkat kata ke burom iu kata ma
Pala berkatang kita ke buram. Mentam dai show ila baklata. Nilai ko no la baklata. Si sen bala bakla ka ai responsibility kum ngi ki bahayeng hasam. Ngidai ban ni kersan kan ni dai ban kersan kan ni tengi ong ka ai bedon kam do ka dai ke jingko jingkya jong itai ban sawan. Kata ke ndere kata ke buram kata ke buram ke yu jong pi hadin ru pila ban yu biang kata ke buram. Ndere tang ban yok kun ngimde te penjak bru. Ndere te penjak bru bakla lagi bakla. Tambah kumba ong wan job hi ngidai ban pikir ke kat badang la ngidai ban pikir ngidai ban husiar ngidai ban airu kita ke awareness kum ki social media kum ki content creator ngidai ban ai susu kita gi awareness kenang bakan long open kenang bangila ban keren yu kondom ro namar ba ban ongi ki bru nai have sex nai eu sex ngimla ban stop kita gidon kam hi kita tangba ke ro ngidai ban promote yu kondom ro kenang ban light ni ki jingpang HIV kenang ban light ni ki jingpang ba yu ki bon ma ki jingpang ta ke ngidai ban promote ke ni kita ro kadai ki jing sngo jong ata ke ro ba dai ban page royal day hato ngila bil abiang ne ngila na em ban kersan ngila na em ban yu ke ki dreams ke ki jing kwa ke ki jing tmu ki jong ya ki jing im jong dang yo khon ngila na namar ba sisin bala yo khon ngimla shu ta ban tekres sisin bala don ba panjam balong ai ja no ai you know ngimla shu ban tekres kada ki ka message hi ki khon samlai khna samla kum mangi ngide ban kani gede opportunity jongi kat bangi dang pat ayu ngide ban simba ngide ban kat bam pat don khon ngide ban simba ngide ban kadai ban tikres shimai gres khnang ba jing im jongi kan poi shagwe level tangga pai khulish buan so tanat sibun banyak semua kata kajing keren jong primo kata message jong priba bat ngiru hi ngis promote bet dan ini khnai banang ketang samlai ki yong nu kata kajing jing sngo jong pi halor ta jing chong kha khna shi jong bet ngim dei ban support dekat teenage pregnancy hande ngi ban support be ki teenage mothers ya ka jing armet khna ngim dei ban support be ki tu ki long kami khna pa ngi dei ban ki tu ki bare ban kam ka jing yarap handung ba ka kwat ka khya ne ka ying hasam ne kam ta mo de namar ba ka bakut kadeka it's a matter of life and death kum ong ma kawe rupi namar ba bon namar ba ka yum kani ka society jongi kalong judgmental palata sin bala you ani ki itu kan table armet lalong depressed lalong you shall ngi kadai ki you not the abortion kata kalong besniu like ani le you ta kata kan ka bapan long hi ki kan teba ban sim bar posduk tau pot kadai ke society jongi hi bangilong judgmental palat sin bala ka ani jing you kata ke ni dai ban penduk ke ni kata ke mindset jongi kan society ro bangim dai ban long judgmental ngim dai ban support tang bala bakala ngim dai ban judge dai ban support ni dai ban you bat ki dai ban perkhat ni ban tai kon lung kan pan sawan gi kumbagi i hapo news semua kata jing bread no ta sukha pun ki kata jing bread no tu tadi ka lese ka jing tiek brat ne kum kamen sim kami kam srai bandan manu ta kamen sim dong ba ngan bread ne ta ikun bangala pun po khandai banai kanum dan te ta jing sim andai adu ta jing tieng ka balong palat ya kata jing it kami ta jing sim kami adu ba ka la ban poi sul tau pun ben ngan ba lese tieng yo dom hayi ngasem ne tieng sakran ha ki bare te lese la dang ngi kham long sungtu no ai kata ya kita ki long kami khanda le se makiru hoi lagi dan kun makna de la he be kun ila ban beteng biang na ila ban persang biang pat kum ban pedkiu la de ka jing ya nanti ki kan tagala namar ba kumseno kendong ru na tharai na ka liang ka sarkar ka don kam hi ban ai awareness ya ki long kami khna namar ba pe jano kendong em kiring da kaman te ngatharai da ngam da tip kala don em kini ki diet chat na ne ki bana kaliang ka sarkar ki ba ya kini ki long kami ki ba yo khon hakarta ka bompati po na yu I ka don ka jing hiar hakaman adu ba isin ai mangi ba pejro markat riu khat nyu khat prasnem la ong kila yo khon no te ngalau I da ki phau ngot ba khon bat karai kho ka bam ki bam bai tambang am tip ya kan kom ki bam te katu kan kata ngai I ba ka kata uri khulung ro naman ba ye khulung le badang bun kata ba te na so ban ong ba
kumbaong manangin support ya ki lo kami ki ba bapli ki balak bakla ki ya ki balak bakla mdi bangit ong ya ro ri ngin ai ki ka support ban ki na ban yeng ken adin balak kelot ri ban ong ya ka jing shoka na te inom support re te ka we ka long ban lai ya ka balak ya ka pop bahe ka bayap la ban ong no ka pop ba kraw ka to kambret klong ka kam abot ye perkat janai shwa ba pin kabrip kong ong di mo cái đấy ting ting long jing long samla jingi klet nor dan ibe ba ong ba long powerful la ka message te yo ma ngi long pi puzzle kan ka jing long samla jingi ata por ri puzzle impat long pati kena ida kala be ka shape jong i te kum no pila ban fix kini ki armut ki puzzle ba bor armut na pi pinang kala be te te ka bot kanum fit ken kanum fit ipila sa na bot pla shong e pin sa ngap tanat kan jing long ni uring men sem do ko moy ni udan kata ko te kan thai ba si ban ta ba sendra what I don't like the way he breathes it ko kan long kan ja jokes rumah te ting ting de don jing long mangap so tanat te kamot laya parano ka parak loy ka yang ka sapro om ta te kata jing para si yang sistem ka ta pada iki kun pada ken ki buon kini long kami kena pas sa marwe ne ki belong single mother ken te ngathai tu ngila keren bun ki aka phang kani ka topic khubri subun biang phila plai por ban chani kani hi kade ka jing ai man sim ka bakrau yangi ru ban tip ba dan ki influencer ki balong ko ma phi umle ba teng teng ki influencer ki teng ki tho de ki ka message ki bagi project kim perkhat sani perkhat jeliu kan te la dadan bat ko ma phi kita ki balong sisa ka nuksa kan namar ba haba phi tho so phi perkhat ka jing mut halor jong ka pare hado kadon ka jingmut ka bapha ni ka basniu te banyu i pada pi komni banyak sko ki khana sa pi nga katmen ba kita ki nok pet ki ka channel jong pi ki dana ti ba in safe hands Lasibon. te khubli sibon biang ki bapet bas nga puro komju nga kanman pi stanat ya kan ki episode ba lada pi don kanu ka jingkili phila wan comment hapo ka comment section jongi ada ngisit yo bon ki ki anonymous submission rumah ki ba comment ba text ngi ka ngal ambe spirit ngane kumno ngala ting te ngala kom tang long ne am di ta upil kom tamo ngi yo pun ki jingkili te kitu ki jingkili ngin salet chapo ka Instagram story jingi ngin sa pha ki expert si wan jubab ita ki jingkili jong phi la da pidam don shoot ru so ba sakali ngin salet da ka session ka we ka ba ngin jubab da kita ki jingkili jong phi ba ro khat nang ta de wanam klet ban pet ya ta jing right teenage pregnancy jo i wan job ro kan men pin sa sanat ya ka ngin sa ka link jong ka video jong phi ru kan pham ha po teenage pregnancy ma ba phi le channel jong phi te wanam klet ban like share subscribe ka YouTube channel jingi ban like ru sa ka Instagram ba follow ru ingi hang tu kubli sibun